Krai udi uwena ki jingthong menbarim indigenous crop ubla jando jaj habun ki jaka harilom khasi jantia bona kinong rap kim da khenkor shu ya Krai ban khampanne pansa bat pynkhie embyang ya uni jingthong ka jantia hills development society JHDS ringkat baka jia trailang ka NABARD bat kvk jantia hills kilapalong da ka workshop bihisngi halor ka phang revival of millet cultivation hakani gasngi layadon lang ki rio champhang ki bakin thop yo ba grivile kharluki AGM NABARD u director ka JHDS u father manbha pakem u president ka Khublei Germany u Gerhard Albert u program associate ka Caritas India u Prabelsen bat kiwe kinong shakhot sngo bha u father manbha pakem ula ong ka sengla persang ban pynkhie embyang ye u new jingthung na du kasnam araja khatphra hakasnong samanong West Jaintia Hills district hakabas dang ka sengla shem badan tanglai yeng ki banang penne ya ka rukom rap ye u new jingthung hakate kasnong da ka jingthmu ban ai bam ya kisnyang Henry hadian baka seng kalapan slurling ba ki training ba pher da ka bahikai kumno ban pen kala ye u new jingthung chaki jingbam ba pher ki bala bandi hakador ka babit hadu menta ladan saphun riutli ki longyeng ki blas dang rap byang ya u new jingthung Hauni usnam arhajar arpulai hakaba ka perthai baro shitilup karakhe kum usnam jong Krai lani International Year of Millets u Assistant General Manager ka NABARD u ba grivile kharluki ulakan tu bat pensluri ki nongrap ba ki dan kaman phai byang ya karukom rap ki menbarim khnaman penne pensa ya ka jingbha ba jingsbo ka khando ula ong ukrai udi ujingthong ubaklan bor bat ubam juyap klumar haki khnang jingpang lani ga jingkala ka maryang climate resilient uni ujingthong uyarap shibon ya ka kot ka khya ki brio khamtam ha ka ni ga jukba menta hagani ga sngi la ajing batta ya ka rukom rap bat ki jingmen toy bala ban yo na ukrai da ka kongrisa lingdo SMS kvk bat Dr. L lingdo MBBS lapan I namru e ki jingbam ba pher ye ki bala shnana ukrai balapan I de kinong trade jong ka HQI ki badai ki millets artisan na shlong bat ru na kinong rap jong snong samanong Shibanta pan penhe pen kraw shu e ki jingrap jong uni ujingthong la sam sambai Krai she ki nong rap kisnong nong jingi bat khanduli Okay, kani kasnam hajar arpulai ka United Nations ka declare yung usnam jong Krai ma kapo jantia jongi dan bingila athom kidan kiba na samana wan kinan na khanduli le kiri na khanduli great okay na po khanduli dan Krai manumala ni mission dan Krai manumala tini kwa bang to snam na bisam to snam nin pet ke banila ban le Krai ni khat kanang ni jenis ni congress na po HQ1 right HQI kini ki HQI kini ki mana shlong kini ki ba mi ki wana khnam bat pni bang de man chuthong yu Krai ndre ke banila ban le Krai